La banyu I hakini ki khindiat sngi bakari khasi barok kawai ka khi win de gijing le persha kinong ye lam bapher le se kani ka aimin sim ru e upai ba ban mi shakman ki pai ba nong shong shnong jong ka nong po constituency ha ka arpun riu tere ku jemmang ki lalit ban ye kendo ye emily ka nong po ba meril bon sim ban pensngap ha u kumu emily bekilajin ba udai ban kren lani le e halor ka jingdawa ban penthamai ka reservation policy ha po ka jala meglaya Hadin kejingi kendo yu Emily Kanongpo, usamla Ariston Rindong Sngi, baruba Arnold Sinkli kum kiriu paipa, habakrench kilat pathai kubor kila penpau ye kejing sngau hun, hadin bo Emily Kanongpo, ulai ye kejing kershan ye keni kejing mi jongki bandawa ye kahok, bagi khun khasi jong kejela kidon kam, kata halor kabha thung kam thung jam. Kilapan pauru ya kejing kemen ba uba miril bonds im ula kular ba unyele bat shimkia ya kini kamat ban ya kren bat ke parti UDP ban wanra pat syaka sorkar. Kajingwan jungi minta kasngi hak ying jong I ba merobon sim emily jong kanongpo konsensi kamdei bangidon ni gini ki hidden agenda la ni gini ki political propaganda ban pantalai I ban penjaburom I ne ban kantho I da komtai re yon bitik nam ta kamat ki jura ba kajat meri jungi kayat kenduk minta kata ka badai ha ka ba ha ka bidai bat ka reservation policy ba ka roster system kembang ilatif I ba ka reservation policy hapo Meghalaya ka kam syam layat kat kum ka jingdon brew andre kala syuat betik kat kum ka jingdon jeng tegi kerteng jugi tribe but ka jing implement ni ka roster system ka balayat biang syau tau senyam nyu ar ka bam la ban pliang hangi ka jat brew ti kumta ngilaong ye I ngilai keren ba ya badi ba merobon ba nagliang jung I kum MLA ila ai ka assurance ba inkan ka parti ba ka parti ka sarkar mani keren bagi nyatai halor kane kamat bat ngikmiranti bakan long kumta ti tang kumta hi bat kai gam kwa banong pat ya baro gini MLA khasi gi ba ngap jar ki barang ban ki barang ngap jar ki ngap ban thi ni ki bomle bom sunyo tetip ba yausdi 8 apa hatrai jung ding bat jar uding bom siso en pengat yu ban thang yu ding jilip bat hata ka por fisalnyar ba fisa kreat banyak andre ka por kalakot pulis ban ngai kuble yepi ki nok thok ko bo ya ka jing pelai por jing pi ban don mata lang ban ngi kham ta me ya ki ru pai ba ki long kemi ki khana samla ki ban don lang ban ngi ha ka por ban san ran lang ya ka dau ba jong kari ban ka jat ben sa ka jong ngi ti kumba pila ti ka e dau ko bang wan hang ni ka dau ba e ka dei na bata ka lawe kari ban ka jat ben ka isu ka balaki da ba dan ka jingwan jing ni kamdon kanu ka dau kamdon kanu ka political benefit lane kamdon kanu kata ka bangi pendu nong yano bai de ba kam sanyi masima hande ka de be sibenta na banta ka dau ba jong kari ba ka benro ka jingwan jong ni ka de longba kinong snong jong kanong po constituency barok hoj kam de na kanu ka puru ka de na kinong snong jong kanong po constituency hai kanong rim ka bangiwan kanong rim be na banta ban kersan ya ka jengki jong uba arden nabanta ka rustar bat ka reservation policy ngima aban peang ya ka rustar ka bayat halam da ribay kan da filin shwaya ka kimi tabalong ka reservation policy kumba kalong kumbang ila ikren da uba aristun ba ya ka reservation policy lale halam da pet ba ya ka population structure kumbang ilong ngi don hadu daki laipo arlak laipo laktam ngidon kan pensyong dor bat kiba sanlak ya kaju ka reservation kamla belum mula pedang TKI ke polisi ka ba ka government kan nomla aban review kadon semua ke polisi ba government kan nomla aban review baru pilatif ba hapo nakalan kumno ukuran hapo social media ke news unai furio chief minister jo nakalan ulak keluar ba hadin jo ka census ngin review ya ka polisi reservation policy ti balai po Meghalaya jeng amla benle ya ta te ka e ka jeng tentu bat ka e ka jeng kemen ka jeng kalong ba hadin bang nilai kenduk yo MLA jeng kanong po konsi bodai na ka parti UDP kadai ka jeng kular ka jeng u ka jeng ai jeng u ka jeng keren ka ba u kursan ya kani ka isu ya ka ba hi ya don meta ngakar sisa komen de bat ngin daam ngin dapet ka e ka ba nakaliang
jong u MLA keren bat ngi kami nanti bu jongi MLA jongi unsa keren ya kene kamat unsa ra ya kene kamat kata kamat ba keren kata kasong jing start jong ula keren hati ila patok khobor nen la keren hangdong ngimtip ya tang bana kaliang jong ngi sekmen ba ula keren ula pular ba keren ya kene kamat kabak ta mat yong ya kari ba kajat ben riu ko jongi ti ka kabangi kentu na kaliang jongi ki rupa jo kinong susnong jong kari boy bro we ya baro ki MLA jong kari kasih jantia ya baro live ho wingot ke MLA jong kari kasih jantia bakin hapan simpia kan isu kan ka isu kamdei na banta ka jong yonong jong dong no kadi ke jong yonong nam ta ki khun ki longdin ki mandin ke jongi kadi kata ka jong kentu ke jongi bat sakale ke jong tu na kaliang jongi pai ba kalong ba lada kanja ya unong ya ki ya unong ya lam jongi ba ardan nagalang jongi ngila long ready nagalang jongi ngila long ke belak bat katama kan sakhi lada kini kiding mau long kim keren kim le tak dam do mana bade sikli bat pun kidi ki live hongut ke kasih bat bar kadi ke MDA komen kin haban ba kali ya ke ke ba lada jai yo ba adan kata kadi kajeng maham ka jongi balada jai yo ba adan nagalang ngila long ready step na kaliang ngojonga kum MLA jong nong po kan si nadap daging dokumen ka bakraw banyo ban ya kendu ya ki nong song snong tam ki kun samla jong ka kemru boy kan nong po kan si ki balawan ban ya kendu ban pensngo alor kajing yai lenti kumno ban review lan ban penkelai ka reservation policy po ka jela ka jongi ngas ngau burom ya kijing aijing mut kijing ki ban nga pau kijing sungu ya baro kini ki men ki para ki prachnong prathau ki bala wan ki basungu kya halor kani kamat na kaliang kajong nga kum emily tu ngaso kya sibun ya kani dan re kadi kamat kaba kya bat kaba jeliu hadin ka election jong kani kesnem hajar apulai din bala thau ya sorkar hadin ba kijingnya keren kelas sedang baniat bat menta kadon gani sur nagi ba kabami na kabenta kumno ban review ya ka reservation policy bat kum ke parti UDP ru kani gede ka don haka manifesto jong ka parti haka ba kum ke parti ngi hab ban ya keren ban yang ngam jeliu ban ya piliu jengmut kamlong bangin su le klut ya kani ka isu nasmo ban apil ya ki parano sung gibi ki jongi ni kum ginong mikmat gi ba fi flejit ni don kajing kitli ni singu khya ga ne gaman ngin ya keren mentang inang don hagalenti ban page ban kmi ban penwandur khnang ba kanong kajing mentoy na ka banta kari hasi jantia bat ka jelah bro ko we khnang ba kanum kta yano ni don kam ga sungsuk sungsungai ni so man apil ya ki sungsung sinong ge bi apin so bahaban ai kajing trilang ba pinyesha na kaliang ngajongi na kaliang ka parti ka jongi ru ngin sim khya kat bala ban page ban kmi na kam ta gijing mentoy jong babun balang barngai kumle sesin ni gini ki samla ki long kmi ki belewan bat ba nya kitbok peryang ikiru ba kenang la banyo gamet ka bakot ka bakhya nang tri bahana ka benta kadong ka than kari jai bandri ka jong